Khublei phi baroh kiba peit ïa u Sangot u Pyrta. Ha ka khubor kaba dang shu ïoh kham mynta shiphang arphang, la ïathuh ba ka don ka jingshah pynïap, ka jingshah bam ïap jong ki arngut ki briew hapoh ka shnong Ichamati kaba hap hapoh ka Sohra Civil Subdivision. Katkum ka jingkren jong nga bad ki nongïalam shnong na kata ka thaiñ, la ïathuh ba kane ka la jia hadien ba ki katto katne ki seng bhalang ki la pynlong ïa ka jingïalang ban pyrshah ïa ka jingpyntreikam ïa ka Citizenship Amendment Act. Te ym lah ban tip, hadien jong kane ka jingjia ka la don katto katne ka jingïakulmar. Bad hadien katto katne por, hadien ba la wai kane ka jingïalang pat, la ïathuh ba la don ki briew kiba lap ïa ki artylli ki met ïap ki bym dei satia ki trai muluk. Bad hadien kane pat la poi sa ki nongïalam shnong bad ki la pynthikna ba la don shisha kine ki artylli ki met ïap kiba lap ha ki rud surok bad ki rud shnong jong ka shnong Ichamati. Hadien jong kane ka jingjia, na ka liang jong ki bor synshar jong ka Sohra Civil Subdivision, na ka liang ki pulit, ki la pyrkhing ïa ka leit ka wan bad khamtam eh ki la phah shuh shuh ki bor pahara ban teh lakam ïoh ka mih kano kano ka jingïakulmar namar kane jong ka jingjia. Ïa kaba ki la ong lyngba ki jingthoh, lyngba ki telegram message bad kiwei kiwei, ïoh ba ka mih kano kano ka jingïakulmar sngewpher jaitbynriew. Te ka la don ka jingkyntu ruh ban pynjari ïa ka section 144 CrPC ha kata ka thaiñ, bad ka lah ban don ruh ka jingpynjari ïa ka curfew. Tangba haduh mynta ym pat lah ban pynthikna ïa kane namar ba ha la pyrshang ban ïakren bad u SDPO jong ka Sohra bad kumjuh ruh u SDO Civil, ïathuh ba ki dang don sha katei ka jaka ban teh lakam ïa ka shongsuk shongsaiñ ha katei ka shnong. Lah ban kdew hangne ba ka Ichamati ka la dei iwei na ki shnong kiba don bha hapdeng ka jingkynad, khamtam hadien ka jingshah pynïap jong u Lorshah Hynñiewta, uwei na ki dkhot jong ka seng KSU ha kine ki snem kiba la dep. Ha kata ka por ruh, ha ka por ba ka KSU ka dang long ïalang jingïalang pyrshah ban pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill, ha kata ka por ka pat dei ka Act. Bad kane ka jingjia hapoh Ichamati ha kine ki snem kiba la dep ka la nang kan, ka la nang kan ka por sha ka por. Te lehse mynta ka sngi ruh kane ka jingjia, ym tip ka lah ban jai ne kajuh ka daw te ne kiba ki daw te, hynrei ka la pynthikna da ki nongïalam shnong ba ka don ka jingshah pynïap, ka jingshah bam ïap jong ki arngut ki briew ki bym dei satia ki trai ri ki trai muluk. Te ym pat lah ban tip kyrteng ïa kine ki briew, la ki dei kiba ïoh wan hat ne ki dei kiba shong kiba sah hapoh Ichamati, ne ki dei ki briew kiba shu wan ïa lynti ne kiba wan na kiwei pat ki jaka. Te tad haduh ba ai na ka khubor ym pat lah ban ïoh kyrteng ïa kitei. Bad ym lah ban tip namar ba don kti halor kane ka jingjia, bad kane ka dei kaba ngi shu jingtip lyngba ka jingkren bad ki bor shnong. Ba ngim pat lah ban ïoh pat ban ïakren bad ki bor pulit bad kumjuh ruh ki bor synshar hapoh Sohra Civil Subdivision.